Phi tip ne em ba kaei kaei kaba U Trai u kren kata ka urlong? Phi tip ne em ba U Trai jong ngi u dei u nongïathuhlypa, uba ïathuh ïa kiei kiei shuwa ba kan jia, shuwa ba kan long, ba U Trai jong ngi um dei U Trai uba shu leh kyndit. Ym dei kaba u shu leh kynsan kynsan khlem da ïathuhlypa shuwa. Te dei hangta, naduh shuwa ba U Jisu un wan, la dep ïathuhlypa da ki nongïathuhlypa ïa ka jingwan ka jong U Trai. Haduh 330 sien ki nongïathuhlypa jong ka Testament kaba rim ki la ïathuhlypa shaphang une U Jisu. Ki la ïathuhlypa shaphang jong u ba u dei uei, u long uei, bad kaei kaba un leh. Bad ka dei kata ïa kiei kiei baroh ïa kaba yn sa jia, ka ktien jong U Blei ka ïathuhlypa ïa kaba kum kita kiei kiei baroh. Bad nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta, ïa kaba U Trai ym tang ba u kren ba un sa wan pat, hynrei u pyni ruh da ka kam ïa kata kaba un sa leh. Bad kata ka long ba nga kwah ban ïa peit bad phi na ka ktien ka jong U Blei kane ka sngi, kaba U Trai u leh ym tang da ka jingkren, wat da ka kam ruh ban pynpaw ba un sa wan biang sa shisien. Te dei hangta haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ani ka pynkyndit ïa ngi, ka pynlyngngoh ïa ngi, bad ka pynpyrkhat ïa ngi, ani U Trai haduh katne pleng u leh. Haduh katne pleng u pynpaw, haduh katne pleng u da pynshai ba kata ka jingwan ka jong u sa shisien kan long kaba shisha. Bun ki briew haba la ïathuhlypa ha ka Testament kaba rim kim ngeit. Hynrei ngeit ne kim ngeit, ka jia bad ka urlong bad ka long. U Jisu u phla ïa kata, u ong ba kiei ba ki nongïathuhlypa, naduh u Moses haduh kita ki nongïathuhlypa, haduh Malaki, ki ïathuh ïa kaei kaei baroh kaba la pynithuh ïa ki, ne ba la pynsngewthuh ïa ki da U Blei shaphang jong nga. Shaphang jong nga, ong U Jisu. Te dei hangta haba u ïaid ïa ka lynti bad uta ki arngut kita ki synran ki jong u Cleophas bad uta uwei, u da ïathuh, u da pynpaw ïa kata ka jingïathuhlypa naduh u Moses. Haba ong ka jingthoh ka jong u Moses ka dei naduh Genesis haduh Deuteronomy, san tylli ki kitab ba la khot ïa ka ruh kum kata ka Pentateuch ba la thoh da u Moses. U ong naduh kaba u Moses u la kren, naduh kita ki jingïathuhlypa ka jong u Moses haduh ki nongïathuhlypa baroh, ka kren shaphang jong nga, ong U Jisu. Bad dei hangta baroh ki jingthoh kaba ki la kren la pyndep da U Jisu Khrist. Bad dei hangta U Jisu da lade ruh u batai. Bad ym tang kata, hynrei kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, ym tang u batai, u pynpaw ruh da ka dak. U leh ruh da ka kam ban pynshisha ba ka jingwan ka jong u kan long beit kaba shisha. Hooid, u la wan mynshuwa ha ka jinglong doh, u la wan ha kata ka jinglong duk, u la wan kein ha kata ka jinglong rangli, u la wan kein kum uta uba tlot bor, kum u langbrot u la wan. Hynrei sa shisien pat un ym wan shuh kum u langbrot, un wan kum u sing. Un wan ym shuh kum uba duk, hynrei un wan kum uba riewspah. Un ym wan shuh kum uta uba tlot bor, hynrei un wan ha ka bor bad ha ka burom. Ha ka por ba u wan ha ka doh, hooid, tang ka jaka kha ïa u ruh ym don, hap kha ïa u ha kata ka samrad. Hynrei sa shisien lada un wan, un wan ha ki suiñ bneng, ba ka pyrthei ka khmat baroh kan ïohi. Hooid, ha ka por ba la kha ïa u, dei tang ki nongap langbrot kiba la ïohi ka jingkha ka jong u. Dei tang kita ki riewstad kiba la wan na ri mihngi, namar ki tip ba U Jisu dei uei, ki wan ban sakhi ïa kata ka jingkha ka jong U Jisu. Hooid, ki la wan kham hadien, hynrei ki wan ruh ban mane ïa U Trai, da ki wan ban ai ruh ïa kita ki jingai sngewbha ka jong ki, ïa ka jingïohi bad ïa ka mir. Ki dei tang kita kiba ïa sakhi ïa kata ka jingwan ka jong U Jisu kum u briew. Hynrei ynda haba U Trai un wan sa shisien, un wan ha ka bor bad ka burom bad baroh ka khmat kan ïohi ïa kaei kaban jia. Ïa kaei kata kaba U Trai un leh baroh kin ïohi. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada ngi pule na ka Jingpynpaw ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei: Ha khmih, u wan bad ki lyoh, bad ka khmat baroh kan ïohi ïa u, bad kita ruh kiba la sum ïa u, bad ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei kin ïa lynñiar lympat namar jong u. Kumta shisha, amen. Ha ka por ba wan ha ka doh, tang katto katne kiba ïohi, hynrei ynda haba u la wan sa ka jingwan ka jong u sa shisien, ka khmat baroh kan ïohi. Bad kin ïa lynñiar, kin ïa lympat namar ka jingbabe kaba khraw haduh katta katta kan long kein ïa kita ki briew namar ka jingbymngeit ka jong ki. Ha kane ka sngi nga kwah ban ïakren kaei kata ka dak kaba U Trai u pyni ba un sa wan biang sa shisien. Hooid, u la kren da ka ktien, hynrei da ka kam ruh u pynpaw. Bad kata ka long ba ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei na u Ïoannis ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 7, ka ong kumne: Bad ïa kata ka rumar kaba la don halor ka khlieh jong u, ym shym la buh lem bad kita ki jaiñ linen bani, Hynrei kyrpang ba la khylliap noh ha kawei pat ka jaka. Kane ka dei ka jingjia haba ki synran ki ïohsngew ba u Jisu u la mih pat, ki leit ban mareh sha kata ka lum jingtep, ki la rung sha kata ka jingtep ka jong u Jisu bad ki la ïohi ïa kata ka jaiñ ïa kaba la sop ïa u Jisu bad ïa kata ka jaiñ rumar kaba buh ha ka khlieh ka jong u. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, bad ïa kata ka rumar kaba la don halor ka khlieh jong u, ym shym la buh lem bad kita ki jaiñ linen bani. Hynrei kyrpang ba la khylliap noh ïa ka ha kawei pat ka jaka. Kane ka dei ka dak kaba khraw haduh katta katta. Ka dak kaba U Trai u pynpaw ïa kaei kaba un sa leh. Phi, lada ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ym dei tang ba ngi shu pule, ngi hap wad ruh ïa ka history, ïa ka rukom im, ka rukom long jong kine ki Jiw. Kynmaw ïa kane, ka Baibl ka ïathuh ba ïa kata ka jaiñ kaba don halor ka khlieh jong u, ym shym la buh lem bad kita ki jaiñ linen bani. Hynrei kyrpang ba la khylliap noh ha kawei pat ka jaka. La khylliap noh ïa kata ka jaiñ, ïa kata ka tawel kaba la buh ha khlieh jong u, la khylliap kyrpang ïa kata. Ka mut aïu kane? Katkum ka rukom jong ki Jiw ka long ba u kynrad u shu shong ha ka miej ban bam. Bad haba u shong ha ka miej ban bam, lada u la dep bam, u ju shim ïa kata ka tawel bad u buh kumto halor miej ba ki dei ki synran kin tip ba u kynrad u la dep ban bam. Bad dei hangta kin lum noh ïa kata ka miej bad kin pynkhuid, kin pynbiang ïa kata ka miej kumba ka long. Namar ki tip ba ynda ba u kynrad u la dep ñiad ïa kata ka tawel, u la buh beit kumto, kaba mut hi kata ka dei ka sign ba u kynrad u la dep bam. Hynrei lada u kynrad u ïeng na kata ka miej bam ka jong u, lada u dang khylliap ïa kata ka tawel kaba u pyndonkam, kaba mut hi kata ka dei ka sign, kata ka dei ka dak ba kine ki shakri kin tip ba u kynrad um pat dep bam, u dang ïeng ba un sa wan biang ban bam na kata ka miej. Te dei hangta, kane ka jaiñ kaba U Trai, kaba don ha ka khlieh ka jong u, ka dei ka tawel ïa kaba ym shym la buh lang kumto bad kane ka jaiñ linen bani, hynrei la khylliap kyrpang ïa kata bad la buh ïa kata ha kawei pat ka jaka, la buh kyrpang. Hynrei kyrpang ba la khylliap noh ha kawei pat ka jaka. Kane ka dei ka jingkhylliap kyrpang kaba U Trai u ong, "I am not done yet." Nga ngam pat dep ïa la ka jong ka kam. Hooid, ka la dei ïa nga ban leit noh sha bneng ban pynkhreh ïa ka jaka na ka bynta jong phi, ynda la dep ngan wan shaw ïa phi ba ha kata ka jaka kaba nga don hangta phin don. Kaba mut ka dei ka por ïa kaba ngi hap ban sngewthuh ba U Trai um pat dep. Un sa wan biang sa shisien. Hooid, u la mih na kata ka miej, u la mih na kane ka pyrthei. Hynrei u dang buh ïa kata ka tawel ban ong ngan sa wan pat. Kum ki shakri ki jong U Trai ngi dei ban tip. Kum kita ki bangeit ki jong U Trai ngin tip ba U Trai un sa wan biang ban bam na kata ka miej. To ai ba ngin long kiba la pynkhreh. U Trai ym tang ba u kren, hynrei u pynpaw ruh da ka dak ba I'm not done, ngam pat dep. Ngan leit ban pynkhreh ka jaka, ngan sa wan pat ban wan shaw ïa phi iwei pa iwei. Dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, U Trai u da buh kyrpang ïa kane ka jaiñ ba u da khylliap, u da buh kyrpang ïa kata ban ong ngan sa wan pat. Ngam pat dep, ngan sa wan pat. U ong ha khmih nga wan kloi ba nga don ka nong ban ai ïa uwei pa uwei katkum kata ka jingleh ka jong u. Phi im kumno, phi ïaid kumno, phi trei kumno, hato phi im ne em ban shakri U Trai? Hooid, ka jingrai ka jong phi ban pdiang ïa U Jisu ka dei tang shisien. Hynrei man la ka sngi pat, hato phi bud ne em ïa u? Phi pdiang ïa U Jisu ka dei tang shisien. Hynrei ka rai ka jong phi ka long, hato phi bud ne em ïa u pat man la ka sngi? Hato phi im ne em ïa kata ka jingim kaba bud ïa U Jisu pat man ka sngi? Ka rai ka dei tang shisien, hynrei ka jingbud ka dei man la ka sngi. Phi bud ne em? Ma U Trai u ong nga don ka nong na ka bynta jong kita kiwei pa iwei. Nga kwah ban pule ha kane ka por na ka kitab Jingpynpaw ïa kaba U Trai u kular. Ka lynnong kaba 22, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Ka dkhot kaba 12 ong, ha khmih nga wan kloi, bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ban ai nong ha uwei pa uwei baroh katkumba ka long ka jingleh jong u. Ban ai nong ha uwei pa uwei baroh katkumba long ka jingleh jong u. Nga long ma nga u Alpha u Omega, uba nyngkong bad uba khatduh, uba sdang bad uba kut. Trai u ong nga don ka nong ban ai phi. Phi im ka jingim kaba kumno? Phi im ne em ka jingim kaba bud ïa U Trai man la ka sngi. Bud ïa U Jisu. Ka por ka dang don. Hooid, U Trai um pat dep. Un sa wan biang sa shisien. Kumba u la wan ha ka doh, un sa wan ruh ha kata ka burom ka jong u. Un sa wan kum u Syiem ki syiem, kum u Trai ki trai. Un wan ha kata u kulai balieh u jong u bad kita ki riewkhuid ki jong u. Un sa wan. Un sa wan. Phi la pynkhreh ne em ïa lade? Phi la pynkhreh ne em ïa lade? Pynkhreh noh katba ka por ka dang don. U Trai u dang ai ka por kaba kylluid ïa ngi, ka por kaba biang eh. Lehse kane ka sngi kaba khatduh ïa phi, phin ïohsngew ïa kane ka khubor, ngam tip. Ïoh shibit phim don shuh, ne ïoh shibit ba U Trai wan noh, ngam tip. Tang ba katba dang ïoh ïa ka por, ngin shim kabu ïa kane ka por ban pdiang shisha ïa U Trai kum u nongpynim, ban rai kut ba naduh mynta ka sngi ngan bud ïa U Trai man la ka sngi. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Ngin ïa duwai. U Trai u la jan wan. U la jan wan, ngin ïa duwai. Haleluia. Kane ka por Trai nga ainguh ïa me namar kine ki khun kiba ïeit kiba kordor ki jong me. Trai, nga ainguh ba ka ktien ka jong me ka ïathuh lypa ba me la jan wan. Trai, ym tang ba me ïathuh ruh da lade ko Trai, hynrei me pynpaw ruh da ka kam ko Kynrad, ba ïa kata ka jaiñ tawel ko Trai, mem shym la buh saphriang bad kita ka jaiñ linen bani, hynrei me la khliap kyrpang ïa kata ba me la buh ïa ka ha kyndong. Trai, ka pynpaw ba mem pat dep ko Trai ïa ka kam ka jingtrei ka jong ka jingpynim, A Blei, ïa kaba mem sa wan pat sa shisien, A Blei. Ba Trai, to ai ba kane ka khubor kan ktah ïa kiba bun. Ai ba kane ka khubor ko Trai kan ktah, haleluia, kine ki mynsiem kiba kordor ba kin sngewthuh ïa kita ki dak, ïa kita ki shin, ïa kaba U Trai u pyni. Haleluia. Ai ba kine ki khun jong me Trai kin long kiba laitluid ban pdiang ïa me ha kane ka sngi. Ba kin pdiang ïa me ko Trai naduh ka dohnud. Ba kin ym long shuh Trai ki riew pyrthei ne ki riew niam, hynrei kin long ki nongbud ki jong me Trai. Kin ym bud shuh ko Trai ïa kiei kiei jong kane ka doh, kiei kiei ki Trai jinghikai jong kane ka pyrthei, hynrei kin bud ïa me ko Trai naduh kane ka sngi. Ba kin pynkhreh ïa lade, ba kin ym long kum kita ki briew jong ka pyrthei kiban ïa lynñiar lympat ha kata ka sngi ka jingwan ka jong me. Hynrei Trai, ba kin ïa kmen da ka jingkmen kaba khraw ban ïohi ïa me ko Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ko Kynrad ïa kine ki khun ki jong me ha kane ka sngi. Trai, kane dei ka por ko Kynrad me ai ïa ki ba kin pdiang, ba kin ïoh ïa ka jingmap ei ka jong me. Kin ïoh mad ko Trai ka jingïeit ka jong me. Kin ïoh mad ïa ka jingpynim ka jong me. Nga duwai, nga kyrkhu. Haleluia, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. Haleluia. Amen bad amen. Ainguh ïa U Blei ba U Trai u ai kane ka khubor. Ba nga ngeit phi pdiang ïa U Jisu kane ka sngi, phi lah ban nang duwai ruh kane ka por. Duwai sha U Trai ba phin pan map la ka jong ki pop ki jong phi. Duwai ba phin pdiang ïa U Jisu ka dohnud jong phi. Duwai ba U Trai ruh un ai bor ïa phi, phi lah ban ïeng kum uta keiñ uba ngeit haduh kata ka sngi ka jingwan ka jong U Trai. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Phi lah ban phone ïa kine ki number phi ïa ka screen jong phi lada phi dang donkam ïa ki jingduwai. Bad phi lah ruh ban wan sha kane ka center, ka prayer center jong ka Potternet kaba don hangne Upper Nongthymmai, Nongkhriam. U Trai un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Ngi don naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Amen.